Kabel cuba di fibro kejimutip namta ki result ki ba dei kajing mare namta kasui jong ka civil defense amgat kabel mau diang ka laiterik menabis po arjarap sau jong ka post guardsman te ki bawan mare namta kasui ki don komba syajar live khnai ngut ba ki ba pas ki don sauspa ndrup sau ngut ki ba fail ki don komba sanspa nyo san ngut te nagine ki bayo excellent ki don tang ar ngut namar ba ki ong ba ka slab mene te akti ba ka madan mla ban mare bha ta kadau ki bun bha ki ba fil bat omnon bala ban mare bha te sapai keteng jong ki candidate baro timing la dap ai ka roll number bat ki pus la dap ai baro